Paralok ba ïeit, mynta sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka channel Banik Vlog. Ha kane ka por nga kwah ban kren katto katne khyndiat. Ha kane ka por nga ïoh ka topic na ka comment mo, na ka comment mo, kiba comment ha ka video ka jong nga, nga ïoh na kata ka topic. Ki don lai tylli ki comment. Lada phi wan comment kumne em, sngewbang bha. Nga ïaroh sha ïa phi ba phi wan comment kumne ïa nga. Namar balei? Namar ba nga ïoh ïa kata ka topic, ïa kata ka jingkren, ïa kata ka jingcomment ka jong phi, nga ïoh ka topic ban kren ïa lade, ban mih video biang sa kawei ban ïa challenge bad phi, ban poi message biang sha phi. Okay. Kane kawei. Phuit pha Bah Nick, ka khynnah kai, ka khynnah khlem kam khlem jam, ka khynnah kai surok, ka khynnah surok, ka khynnah kai, ka khynnah kai la ka jet. Nang lah ka NPP ki ong, nang lah ka kot ha ka kot, phuit pha prah. Balei phi bishni ba nga join prah? Ei Bah Nick, me khlem kam khlem jam, ka khynnah kai, ka khynnah kai, ka khynnah surok. Stop. Kane em ka pynpaw ïa kata ka jingbishni ka jong phi, ïa kata ka jingkren ka jong nga shaphang u prah. Phi bishni ba nga ïalap prah. Phi bishni ba nga ïalap prah, phi bishni ba nga pynksan ïa u prah, phi bishni ba nga pynksan ïa ka party VPP. Dei ne em? Phi bishni ïa kata. Kata ka shong ha ka jingnang briew, kata ka shong ha ka jingkren briew, kata ka shong ha ka jingpynsngewthuh briew, kata ka shong ha ka jingnang u briew ban pynkyllum lang kein baroh, ban ïatylli lang ha u prah kein kata te. Kumno phi ong? Nga paw pyrshah ba phi bishni ba nga ïalap shaphang u prah. Ïa kane ka jingkren ka jong phi ka pynpaw ïa kata ka jingbishni jong phi. Phim sngew la shah, phi la sngew duh bor, phi la sngew tlot, phi la sngew swai. Ka jingbiang jong phi ka la jan pait da ka jingkren ka jong nga, da ka sur kren ka jong nga em, ka pynpait, ka pynpra ïa ka jingbiang ka jong phi. Haduh ba phim sngew la shah shuh. Haduh ba phi la sngew thait. Haduh ba phi la sngew rem, haduh ba phi la sngew pang ka mynsiem. Phi la tieng palat ïa kata ka party NPP jong phi ba kan sa duh noh ha u snem 2028. Nga hangne nga kren ïa kane ba nga pynstrong, ba nga pynkhlaiñ ïa ka party ka jong ngi, party VPP. Ha, ïa ka party VPP. Nga pynstrong, nga pynkhlaiñ, nga pynshemphang, nga pynkhlaiñ bha ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ban ïa join ha u prah ïa ki paidbah ba ïeit jong ka ri Khasi jong ngi. Khun Khasi Hynñiewtrep. Ym ma phi sha kiba leit join sha ka party NPP, party God. Phi sha em, phi dei ki Garo. Phi dei ki Garo phi, phi ba join party NPP phi dei ki Garo. Wat lada ka election mynta ka dang don sa shisnem ar snem ruh ym lei lei. Kumba ngi strong te kumta ngi dei ban strong naduh mynta. Ngi la kwah shisha ïa ka jingsynshar kaba thymmai ha poh jylla Meghalaya ka jong ngi. Ym kumba phi sha ki party NPP, kiba nang join ha ki party NPP. Party God, party Garo. Ha. Party Garo phi sha. Ngi don ïa kata ka jingmut, ïa kata ka jingpyrkhat ka jong ngi, ïa kata ka jabieng kaba stad ka jong ngi em, ngi khlem bit ïa ka pisa. Ngi pyrkhat ha baroh lang, hapoh, ha baroh ka jylla Meghalaya ka jong ngi, ym don War, ym don Bhoi, ym don Pnar, ym don Khasi, ym don West, ym don East. Ngi pyrkhat kumta kein. Ngi pyrkhat all, ngi khlem pyrkhat tang shimet ïa lade ban biang ïa kata ka spah, ïa kata ka skim. Ha, skim shimet. Ngi pyrkhat na bynta baroh. Ym don longkmie, ym don longkpa, ym don hybrid, ym don samla, ym don tymmen, ym don mei ïeit, ym don pa ïeit, ym don pa nah, ym don pa dei. Ngi pyrkhat lut baroh. Balei ngi wad u prah, balei ngi kyrshan u prah, balei ngi support u prah. Ngi kwah ïa ka jingsynshar kaba khuid kaba sngewbha hangne hapoh jylla Meghalaya ka jong ngi. Kata ka jingshisha kren. Kata ka jingshisha kren. Wat ju ïasngewthuh bakla. Nga khlem ai khubor ïa phi sha. Ka khubor kaba paka ka dei ka Batesi TV, ka Shillong Mail, Nongsaiñ Hima, Maphor, bun bha ki channel news kiba don hapoh jylla Meghalaya ka jong ngi. Kane ka channel ka jong nga ka dei Banik's Vlog. Phi tip ne? Ka dei Banik's Vlog. Nga khlem ai khubor, nga kren nalor jong ka khubor. Kumta phi dei ban sngewthuh. Nga kren nalor jong ka khubor, lada nga ïohi ka jingbakla, ka jingduna, nga pyndap, nga kren, lada ka lait ka jingkren ka jong nga, phi ai daw, lada ka dei phi ai all the best. Tang kata hi. Ym don kaei kaei ruh. Ha. Tang ba ha baroh ki video ki jong nga, to, don ki briew kiba sngew dei, don ki briew kiba sngew lait, don ki briew kiba correct, don ki briew kiba correct ïa ka video ki jong nga, ïa ka jingkren ka jong nga. Namar balei kumta? Namar ba ngi ki briew ngi don la la ka jong ka jingmut, la la ka jong ka jingpyrkhat, la la ka jong ka jingsngewthuh ngi ïa don. Kumta U Blei u khlem shym la ai kajuh ka jabieng, kajuh ka jingmut, kajuh ka jingpyrkhat, kajuh ka jingkren, kajuh ka shyntur, kajuh ki bniat. U Blei u khlem ai, U Blei u la pynpher la la ka jong. Hangta kane dei ban sngewthuh. To kiba sngewthuh te best, kibym sngewthuh te kata te shong ha ka mon ka jong ki. Namar ba nga khlem shym la pynbor ïa phi sha ale wan sha nga, ale wan sha nga, wan sha nga. Namar balei? Biang, lada phim ngeit ruh. Namar nga hangne nga dang long tang u khynnah. Nga hangne nga dang long tang u khynnah. Te sngewbha ban ïa tip ïa kane. Sngewbha ban ïa tip ïa kane.